Roi try te akan ke video ngan ai ka ke bapila ya request te kat ki bangan ang la nganak nga shapi te ya kitu pat ki ba ngam don ye ke juba te wat nom sngawi ya ke ba uble open shai hanga ya ke ba ngatip ya ke ba ngasngu thu ya ka tangan ai bet shapi pila ban ya comments bet te yo le se don na pdeng jonhphi don ki kintin jong ki khot bible ru ki ba kham long klan le se phi shem jing kum kutu ko benta ka ong ujisu ong ba kam dei ki jing bam ki kho ban ai ha ki so te sai don am kitu ki balong klan kum to phim sngo tho phila ban keli ngan pen shai leng ba ki videos ki ba per te ya ka bangam la pat wan nam snoi ken na maria ka bangala ngan share be shapi na marba ya nga ubli ulajit bantre ka kam ka jong u te ka kam ka jonga ka de bet ban jubab ha ba kidon ki bakeli ha ba ngatip te ya ka bangam tepat ngam mudur ken lane ngam shubatai start ken henre ya ka bangatip ya ka bangas ngotho na kloi bet ban ya rap ya pisia ki ba ya don kam na mar ni dang im hani ha perthai ni hap ya don kam keliang i wei bobet udon kam ya u ngana bang ya babet ma benga ki bom don jing nang jing start ki don kam ki ba nang ba start ki namar nga shet pe don ki bru ki ba yarap inga namar nga de ke bru ke bom nang re shapang ni ke mobile te don ken ki ba penyarap inga shapang kumnu ban le kini ki mobile ki te nga perkhat tu ka sioni ti kong yarap ba inga namang nang te nga perkhat pat ngong ngaru nga yarap pat hi kini pat kiwan kali pat nga don pat sakiwe pat kiwan kali nga ngan le komno komta kamut ya ka ba kitu kila nga ngamla ya ka ba phi la nga ngamla ya ka ba nga ngala phi phimla te ka don kin ga jing tre lang te ha perthai te ngi hap long komta hi tel da ngi long komta ngi long ki bre ki basuk ba ngi yas ngo tho jing mot i wei ngi mias ngo kraw ngi mias ngo nang hanrangi pashat jing mot i wei te ha kani ka video an pen shai phi shapang kani ka jing phohsniew ka ba phi la phohsniew ba kawan ka umsaw ka rong no iki Jaiñ bat hayeng ru ka dap te ka umsaw kamut ka de ka jingele ken ka de ka jingele ka ba wan ha ka jingim ka jongi ki briu ha ka jingim jong ubriu ki don bet ki jingele ta ha ka jingele don ubarem don ubajob kumbalong kum tahi ken ha ka nuku ka jingele don ubarem don ubajob ude bakham klan ubarem ude bakham telon te lada pijurem ha ka jing tunjuk ka phiya lanti te kamot uji sukan unlong klan na ka bata jonhphi kamot menta pat phinnam shania shu halade phin shania haublei puli bible shibun ruai shibun sngap ege ji kai bala ji kai pentre kameki te phin sa job ken te phin sa job ha kata ka jinga le ka ba phi hap ban ya lanti namar judon uwei ubreu uba la ban ya lat klem da don ka jinga le dang em hi ha perthai ngi don ba ka jinga le tang ba don uba yai pas teng ufil te henry don ba shu pas bedru te don pat ki ba fail ru ha ka jing embryo te ki ba bon hi te ngi ya fail hi teng tang ba ya ka to ka subject ka ba ngi fail ngi ya khun hadu panginda pas pat ken ngin nam shu fail sa ken namar u jisu kho ingi sa ka jing dap ran yeng ka jong u te ha badang sedang ya lanti te or ha bi ken kumbolong ki khlung menta ki dang sedang ya kila ya or hadin te kila scam te kamot ha ka jing tunju ken ka ba phi ya lanti ka tu ka Jaiñ ka ba rong teng ha bala jor palat ka jing tunju ka rong ki jing mot ki jing perkhat ki jongi teng ngim sngo tho shu teng ngim yo i shu ka ru namar bala bon palat ka jing tunju ne bon palat ka jing khuslai te ka tu pat ka ba dap hayeng ka ba dap ru ka kran ne ka jing tunju ka penjenjar ka jing tunju apa wana ka jing jonhphi ka penjenjar han reng ala pelat ka tu ka video ka ba nga ai kerteng kumno phin job e ka jing tunju pet e ka tu ka video bat ka tu ka ba man sa upload la shai te sepet ka khrdap ka ba khem sa upload la shai te kamot phin sa suk ken ba phin yai lanti te kamot ba
Lada phi phohsniew ba hap uslap ron em to phi jhelot ki Jaiñ ke jonhphi kamot phi long jinjar man sim te ka kren ni ka jing tunjo ka kren ni ka jing jinjar man sim te ban lat ikini ki e barok khot kam dei ka kam ka ba e kre kam ka ba sup ha na mangang de ka bre ko bala ya lenti bha na kini ki benta te nga shu shania lot be ha uble nga shu it lot be ha uble nga shu ko ngo be ka e ka bala tho ka tin ka jong uble na ka shin tur ka jong nga ya le be ban kur khui ki brio te la danga sneng nga mai nga shit mai teng teng ai ka bateng e ru tang ba hado not kam don ra ka e ka basniu nga juduai ha ka beri te kamot kata ken kadeka ka umsaw ka kren ye ka jing tunju te phide ban job ha bawan ka umsaw phide ban yo i ma philat be shiliang te teng teng phi i ya ka kte phi yo kamot phi la kum yo ha po ka pop kan te kata ka bentang an sa pen shai pat ha ka we pat ka video nang bakan nam lut than ka net ka jong phi ba la dang le ki video ki bajrong than ru nama ki bon ki videos ki bang jule ha ka hisngi dengan ai la ka jong ka benta nang bakan long ka jingkur khui philang baro te wat ju klet ban pule ka tien ka jong ublei ban ruai ban ro phidei ban pendep ben pule shwa ka tien jong ublei pendep shwa ka kamram ka kam jong ublei sepet ki ji kai ki ba ki shakri ki jong ublei ki ai shpi te la da phem dan por ba phen puli bible te ka kham bha ba phi e shwai ki jingkren ki bangi kren pendap shwa ka ba puli ka tien ka jong ublei na mar ba dan kam bha ban puli ka tien ka jong ublei kini ki ji kai ki bangi hikai ru phi dan kam ba phen sngo tho han re ka ba kham kong san ka de ka ba phen puli bible phen duai ba phen ruai dala yo pat ipor phi penut por kum ha kini ki ji hikai ki belong jingkur khui phi te pen tre kam te ka bha ken te ban long ya renti te ban long biang thau namar teng teng ki don ki bri kyong ngapet bitang ka jong ublei hi tang ba bible pat chu pule kam long ken kum ta phidei ban nang ken ban pen bet pen biang ya ka singi ka jong phi ha ka jing thau ka ba biang ka ba phin nam pen lut por tang man chu pe ye ki ji hi kai han rei dei ban long biang thau ken kamot ka tin ublei ru phidei ban pule phidei ban ruai phidei ban duai te sa ngap sa pen tre kam ka ta ken kan sa pen san ye phi phin sa job ha ki jing tunjo ki ba bon jat ti ha ba ublei udang pen pau ye phi kamot u e ye phi ken dei re ba pen pau ba phi rem dei re ba u pen pau ba phi pas ru kamot bala shu pas bet nama teng teng ki bru ki hiar ki kiu dei re ba phi I man ta ba pas phi la shu pas bet phi shu shong jai to no em man la ka sngi ni ha ban minot bat man la ka sngi ni ha ban pas ken tina kam ta ka burom ublei ye ro itra